Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Si kalong kajing kemen yangi bak kajing kerku jong ublay mengiyo kane kalat menyi kenduk tengah sem kane kalat kakabu lingba kane ka media jong phi bangan ai kublay Christmas besok bakmen ya borok ki nong song snong ki bahap apok ka mor kane konsumsi pat ka snem thamai ka besok bakmen bangin nang yayo kamet ka bakoj bakya ublay nang kerku kerdo ini borok ki benta jong si im jong bat ba ai khubli kerpang rom dei tang yiki pat nyong chong snong jang mor kan konsumsi dei wat ik perlok prajor ki yang basan bangin nang ya bahaya miat haborok ki menta jong jing im jong ni te kata hi kelong ko bot Christmas mangakwa bat ka bot snem thumai besok bot men ban ai sa ki pat nyong chong snong jang mor kan konsumsi khamtam mi gitu ki bala idon lang bat ngi haman kapor bingi mi banya khun ni ki kam election kerpang gitu ki bala ya kersan le mingi hakane ka misi collection amuli arjar afulai ki bahaduk sipo jartam ki bang simet nganum la mi kenduk riling ba jong kani ka media jong pi ngan no wan ai khublei kerpang ki ba kinya yo kamet ukoj bakhya kin nang ya sat ya klain bublei nang kerku kedok ki habaro ki menta jong jong ki thoi simun te ngai osmo seni stai bi pat ba ki kwa yo phi ba pinrung biang sa kampung thain bertai ba pin yakun hoi phi dei doktor praju pelaj buon ki men simriu lomba kejing semar jong phi ba kejing ai dawai jong phi ki briu ki yo jengkot ha kamet mo te henrei ngasih kedang sekoi kontak ke phi ba phi kwa ba pin sakri ya ki pat jong gejela ngasih lomba kata kejing sakri pat ba kebangi jukhot te ki kren sum senang na baki kwa ifi ba pin mi lasi hakani ka election arja arfusan saki yang darbar thawan jong ke HDC tu piso kuno ini ke jintro jing pa ba atu filong belapang kria tu pila na ban mi to khubli sibo ni kata ka jingkli jong phi ba karmel ngi wan kalong yeng ka ba naduk ka pori par ngilai don bentah ka kam san perthai te naduk dang ya khlung khna bang ngilai don bentah ba kan san perthai pat ngaru ile de simet naduk usnam ar hajar fra ngala mi manyele ya ka election hang tai hapo moruk neng konsumsi bat naduk tu usnam mi haduk mentah 4 juran dian kata kajing kenduk kajing ya syam kajing ya terikam bat ki khun samla bat ki sang samsla bat ki snong ki thau bat ki sang long kme ki benta jong ka hake mlang salang judan kanu ka wei ka snem bat omba ngan randin hamba yadan kanu nong por hai benta i lajong i baret kat bala ngi le manyadan benta lang bat ki pat judan kanu kasien bat benta lai senyale ar hajar lai o arjar pra o arjar khalai bat men kene arjar pulai la senyale ngiram rei kata ka jingram election ka sulong betang kum ka benta jong ka jingya linti jongi ka jing sakri ya ki nong sok snong ya ki pat ki duk ki rongli ring asyum be ka jingram election ka sulong tang kum ka wei ni kelinti ka jingya linti rei om ba ka ni ka jingram kan penduk mensem rei ni nang yo mensem bat nyai ne bat nyai sakri ya ki pat nong sok snong haminya pai sakani ka election district council ka badang wan menta sisin perkhat hi namar ngala jule le bat ngampat jule election MDC noduk war hajar khandai kelai penbor ki pat ba nga banyele re tu kasem ngam sim lai le hadin election MLA arjar khalar kelai penbor nganyele arjar kasau ngam sim lai le ti kani kalong kasin balai bi ki pat ba ki wan ong mi ngan re bat hakani ru jingsa ki la don katu kani ngot ki orang ba ki kun samla bang lakwa bang kin ya chakmat bakin yalong kita kinong kisi kertong men terwa si ki pat ba re dang la budin yang kata kajingya linti jong kini ki kon samla kini ki kena samla ki ba kasur jong pa ba ko ma em pidi banjele hi ma phi ong tang ni kini ting pat sung sanya ra ni ko ba phin mi hi ma phi te kata hi ka pelong yang bangan persang men selok ki kinong song snong ki perlok projor ki ba ha ba po kani konsumsi mo kani hi bro ko ka district council ki khat be kum ka 6 orang kam konsumsi ha kam li ka de ka khat lai mo konsumsi de konsumsi ka de ka ju bat ka dur komlong jong konsumsi kolong almost ka jong kalong kum ju hi te hajin ka jing kenduk jong ki perlok projor hajin jing kenduk jong ki nong kersan bat ki bait bathan kapoi hi kata ka jing perkhat ba dalong kat balong hu menta kasien ni mat hap hi ban ai ban ya mi sakhmat ban ya airang ban ya terwa biang sipat ba sai sien lesi wat la blai chum la thosun ha kata ka jing election le ingat skam ban ka jing tre sistem da ka jing yaine ha kata ka jing sakri ki pat ba min la ban lesi blai ula ban tho ka sun ula ban
ai ngi kan lingkor bangin kit tangkum MDC ru bakan don hi kata kajing kadak kasin menginyok ban chatri ya ki pa nyong song snung ting ba ini i kami barat ru te kata hi kalong jing angnot ba ngala rahi balolong kat bolong ru nginya ya chakamat banginya kon ya kan election MDC Tidak pi ong mentai fra pensau ba yuka belong uta usi kertong mo saka district council constituency nomor kenen lai ngadan saarli ki kenting bang pensau mun ki bro ki keren baik kita kisi si kertong hendrai kidan ko ya chung chung bro ong bahan ka ha kan election menta kini yukun kindan baik kin lai kentien si kertong ki masilor ba masidap dan napadang kini lai tali pilong si kertong atau beli pim perempuan ni dia kentian ku masilor ka masilor ko mot bali lor sepo sponsor kisi kertong hi ko mot kede ke bali yakun apo ka jing yakun ha ka jing yele ban yele te habang yemi ikne ka kam ko mot ngimi ban yele ya ka thong te ka jing yele ya ka thong hi ka long bet lang ba kisi kertong omde ban suli lor ban sudon mono ban sulam long kheli lor yang tai ni tengin yele ba ya ka jing kade ka jing yele ya ka jing yakun te haba yakun hi ka mot yakun bi kom kisi kertong kum ke masilor ban le lor yang masilor ko mot kadan ka jing mentoy ngiyo ka bam ka dik ngiyo khaw nung ton re yo tu hab batai ban yat kumno ban le kumno ban kun ngidang penyat ngidang pen kun kita gede masih lor re masih kertong himot dak bor lojong ngimi ban yele de kata ka jing ya ke jong ngiyo pedang masih kertong mar ko nga yele dia kum kisi kertong nding masih lor yang i babun men akisin men semladap hadis kongsil ngamni i bakin don kita ki masilor na kita ki masih kertong dik sibuntang ki masih dap sudah pi kuno hajing sam jong pi la se habang ya pa po dis council mar ka dis council bil ka kumno ka wan ka kata ka dis council teng habang yami kan election dis council teng habang apet habang ayat ngskap yak tagi nong mi khmat ki o ki kertong lani ki bala yele ki bakwa ban yele ka dis council ro teng ada ngikeli so an ki kai kata dis council teng kim te su khen bet bakade election su election bet bala MDC ting di masuk tu ikan nongrum jang ka dis council balai bakami kan dis council ro hadin ba ka sarkar kari India jongi kelayo kata jing layo kat kan respa saupun nyo kalau don kejing perkat jong kitu ki constituent jong ka assembly jong constitution bangi hap ban perkat kerpang na menta kita ki rilum ki badon chatai sepo kathan lam sitai lam ingi jong kari India ba kindon kano ka body lani kano ka bor ka ban pet ban khimi banyadai kata ka jinglong kerpang jong ki banyadai kata ka kendo ka siap jong ki te how to snem kila form yang kata ka wika sub committee ke baong kata ka borderline committee te hakatu ka committee ka biki ong kata ka North East Frontier exam exclude ka baki form yang kata committee hakaba i way na kinong riu khmat jong ka judge ban riu jong ni ba JJM ni also ila long member jong kata committee but de haleng ba jong kata committee kila ai jong mot ba po ka hakatu ka constituent jong assembly jong ka constituent assembly jong ka Panchna ya kan constitution jong India ba ajumut bangide man bo nak ta ka 12 schedule ban penwan ni kini ki district council hapo ka constitution jong India ban mi kata ka schedule constitution jong India namanta ban long kerpang namanta kini ki rilum ki bahap hapo ka North East ni la samte hang kata ka constitution ki rum ka jala Meghalaya ka jala Mizo ka jala Tripura mat ka jala Assam te hakini pini i untuk menta ki don kita ki district council ha Meghalaya ngi don lightly hapo Assam ki don lightly ha Mizoram ki don lightly but kowe hapo Tripura ki long shortly ki district council ki bahap hapo ka jingpet jong kata 60 dul but kini ki district council kita dikam kat kum ka an ka bodon hapo ka district council ka 60 dul jong ka constitution jong dari India dang sen kalau don ka jing temu ban ngini amendment ka 60 dul i ba barokot bros shortly kini nong yalam yang kini ki district council bros shortly ki layolum hang ne po Meghalaya limba po Shillong limba ka jing yalam jeng khat jong u CM ba don brom ba punya jeng CM jong kam bikla yolum bat kila don ru ka jing persyang jong ki mali ikran sudah dalhi makin wanra no amendment jong schedule kidang lai kimil ti bala se hakane ka session jong Lok Sabha man kini bakan wan no kata ka amendment jong schedule mereka kelam urlong te mentah ba kelam urlong de naita bakala jalan silai jalan kani ka jing yele MDC ki ong lesi kan wan ka amendment temah kan dia ka jing ka assembly ka kaman ka jing song jong ka jing dor barba jong sapo jong Lok Sabha ru ka kelam wan kata ka amendment jong schedule te ka jing bomon ka amendment haban yele election no mentah bagi kimil ti balese kan wan ka amendment jong schedule bat kan ki babon ki jing tuna ki jong schedule ki dang don de klaim ka tu ka amendment ka ba ban ong man nang ya perkan
Pengguna nomor kibun kita ko apa schedule let's say kat kum kapor mo kalau dong kam sa ka men re amtip boleh baka sarkar India benda kapen suki benda ada pipai pi ba kamal da pipai sing ni state pi bagi don ki state bapan ya ka ILP buat ngi hang ni ngi pai ILP ti fen dapat tinggi ni state apon is dungi hapo Manipur mundan just council tambah ki don ILP hapo Arunachal kim don just council ki don ILP te Hanagalan kim don just council ki don ILP te tang muzo ubadon yo lang by ILP yo ba just council yo lo to ki yo sa kata ka Sakmat mana ba ni bagi Islam mensuama nyopo dasi nyopo tam ka disik musul ngilayo yen ba ngilayo eksik sadil lamba uta unang seng yang disik musul pa bang kot ba dia ni kolos roy hot kidan apa kita kena ilek holistik mensua ki ba penrem ya uba Nicholas Roy wa penyo ya ka district council nu pa jeng sik sedul pa ha kernit ke ba bahan riu ne nda ngi ipat ba kini kat nang mi kisnam kinong mi khmat ki jong ni ha ka district council mai ong pha mi ne kilong kum ti ki masidam bat kiwan tam yo ki jimontoy kimnang bansna banwan ra ya kata kaan bat nata kibon kibil baki keren hadis khusus kasukut no tang apa sarkar buat macam layo kata ka asen nau governor te kai bi mo phi ya ka ba don hadis council ngi long kum i hukum ba joy lawan ra hadis council kemut kajing temu kajing ra hadis council ka long banyada banlong na manta kilong ki ngilong kajak benriu ke baret pat bat ngilong kajak benriu bekerpang kat kong sik sedul bagi ong sik sedul area bat ngilong ki sedul tribes ke bahasa kini sik sedul area kata hi kadong kajing semua jong kasik sedul let's say hak tigi por kadon katuk IOA ro Instrument of Assistance Act Ri la kajing wan jong kasik sedul beda kemut katu IA kemut ka sedang ja no te ki brio kimda ya kren chu ispang tu IA kemut nomor bakal adon kasik sedul ke bakal adon kasik sedul ya kelat no ka kadon kajing debate alo jong kata ka ba hadu mentar pedang ya ne kata IOA bat kasik sedul ka kajing ya pe te kita kilong ki bang i ba kasik sedul ki bon ki an ki ba kawen ki an bang men kan mau pat ba ai berkat ka village administrative bill kajing pen ko bor yang masnong hadu ko poi kapor ka ba nakalyang su ka high court penduk bor yang masnong hadu ba iba PNCM to por bilong kum CM ha penli kun ke sadu sapo high court nam taman penkum banwan ra biang kajing ko bor yang masnong ki ini kinong yalam snong kinong kam snong Ti katu ka bilik administrative bill menta nakila pas na council nang tu kapoi su governor rai kat kumjing asko jing le kala poi sadu support central government banadi nang ti hadu menta ka saput katu ka bilik administrative bill pan pen ke bor ya kirong basno ti ngam tep ka ka jing tmu beda jong kinong yalam menta ki bodan council ba ta kanu ka an ka kanun ka bakin la banwan ra ta kanu ka jing ka bill selani kanu ka reform selani kanu ka bakila banwan ra knang ba kinong kit kam snong kin yo ban kit kaya kabor namar ba kombolong mentahi kanu ka jing jong girang ba snong mo la da kadon kanu ka an ka ba ki ka rai jong rang ba snong la da ki rai penram yuno ru ki bri dangnut ya katu ka rai penram jong rang ba snong ru ki dong don lenti bikin lek ujor ya katu sapok high court dan sing sari man lapo yang sari tentang yang sari kala ban itu la ni kala ban penram wat ya katu ka an jong rang ba snong nomor ba kam don an hapdeng jong kila de ki issue watang iwe certificate ro tetapi kajing isu certificate jong girang masnong kanum don under which rule regulation halor kanu ka issue ya tu ka kadat certificate lani ka residential certificate ko ngai buat mentah kila apa yang aman kita kala dengan ong ai residential certificate jong masnong la yo ri teng la da subu mentah ka poi legally ka tu kajing yakun ya tu ka certificate jong masnong ram kala banyak berapa yang seri ro halor kanu ka halor kanu konong ram halor kanu ka constitution articles ni kanu kidan ni kede mendan halor kata ka kat kum ka rule jong kata ngi issue ka ni ka residential certificate rai mentok mo romas nong issue baik registration number kata ku tengah tahu us ai ka tu ka resident rai ki accept ki government ta buat ki snong kita buat ki office ki accept ande long kampat dadan te ka jing ka kata ka benyat jong ka an ka ban penskam ya tu ka certificate snong ko ki an ki snong hadu mentah ka ngai in rai long kam ko mi gitu ngi kat mai ban dan nak an nang tan council let's say yo kalau don kim tem ngi bompat durung tu ngi patem na mata na ko ngi susu la se ya ta kajing batai fi pila kamtip kumba ya ka sik sedul pi kamtip kumba ya ta ki kandan jong ga edisi rule la se pila kamtip ba chen ba piwan na to kaying sam
ipa jong fi ide nong mi khmat nang tang chukwa bantip kai ba pelong fi ba phimi banyakun hatu balai phim jiet ya ki seng sem partai balai fi kwa banyakun kum ukertong simet Ke jiksa nga ko haduk mentang adon hapok ke UDP. Hak Malaysia nak cara akular ngai lek kum kandidat nak keseng UDP. Te dang sen suaban dang kini ki benai kampat dodon pula kata kajing angnut batong menmi ya kan ka election MCC. Te la don haduk uput ban nak liang parti UDP ke ong wanyalam kandidat te la don ki kandidat bingila ban persang meli introduce saki saka parti UDP. Te ndai haduk mentang kampat don kata kajing penskam mat nak lei. Te dang ipai pada sakani kajing segi pajba abang ya ngapersang bantuan ni pajba ngapersang ban keren segi pajba ong ton nak anu kasang ki kwa bangan mi sakman. Kini ki paranong kasan kinong ya trailang. Kyo nga yela independent. Tengok ong boleh fi kwa penyelek independent. Kyo em ba ni kwa hi ba penyelek independent. Dengan pai sa kata kajing perkat jong kini kyo yela independent. Habang apa pa di kom long hapo just consul damar bakam don ka anti defection law hang tai kemudian hapo assembly kajing yela election na kaseng haka just consul nga ngapet ba kadang khut man baila kum independent candidate. Namar ladang ngayele nakaseng pamtip ndalapoi hang tai des council ngalak lada woisen komot ulong independent itu tu kandidat duile nak parti mengenaru finong hilong ikilong se mentala ladang ngayele nak UDP bese po des council ngaklan o si kongres nak kala NDP kamlong masyat kelai pajba la da kolong kamta haba fiela nak kawi parti ndo po istai film buat mentah gi sitting gibon ki job kongres mentang tai gi song ki kum ki parti kum NPP man. Kalau long set kelab fi job kum kongres hang tai bade fi bat lama NPP keset kelang ong baha balong bakut naduk basdang gila be kum independent hang tai ngin pet chono kadon kalenti kaman kam mentoi pai ba amde banom ban pentoi manga simet kai kaman kam mentoi nam penta kipat nong song konsensi kebangan kamla ban ket ban ba bangan kam yo kalat ban nyarap ki ngin sim yang taken kalat lenti bangin nyarai lang bagi pai ba kin long try be kinong kersan jongi kin long try be kinong buat jongi Seno mengin nyalek dang nyalek pa yang tai om ben long try no parti butai parti no nga malik satai malik satai mumnon pai ba hu no nga kele satai nalek satai katai kalau nging ang no janga ba hajus konseling ang kababhata mi kalau nyalek independent men long khut no do basdang katai kalau ngonong rem janga ma kwa benyalek independent ba si kinong ilam jong parti pi dengan saya keren ni kan dia ba namar bi kipat nong san jong ki kwa benyalek independent nganomla benyalek nang parti pi ngan hab benyalek be kum kandidat independent kan naka kandidat independent kandidat kata hai long ka nong rem jonga menta ya ka pamta sen kemut kata ka jumut kat fi ka ideologi nyu pin kan rim nyu pi kalong ba ra phile kum ukertong simet kan kambha kan kam sem ka jumut perkat kuma phila batai ba da pi rung la kiseng phila long no masila ilan no pirung sini satai bangga pak dan kata sedul bangwa kata anti defection law kembolong hak MLA temta ngan bui hui jegli kidan ki parti ki ong haba ki biasa kun election kitu ki kertong ni kandidat kan hap kungu ya ki kendon jong gaseng kimla ban dan ni kanong rim jong pisau kuno halor ni kata kan kolong ba abang ya phai saka jing yele election hakini ki hakani ka jing ye jet ka tong jong ki parti ki konsumsi ki baper kidon ki parti bi ong mangila sorbe ya ki konsumsi ngila atwa ki konsumsi na kini ki ba apply tam baro si pongot ki dei na uni bo biang tam te kidon bade ki parti ki ba kumta ke la ki jet you know kidon bo ong ki ba kino ilam jong ki seng ki ong ba parti ru de ban biang u kandidat u de ban biang re teng i ba u kandidat biang re parti biang kidon pat ki parti ki ba kwa be ban ong bangi tengi kwa tang ki fresh batch ngi kwa kumta mangim kwa ki beri ki badan haki kam business ni ki beri ki badan hak kam tri ki bahe ki hak saipan ni kita mungkin long ki potong jengi di ka ke nomor ba om boborok ki beri ki ba kita ki badan spa badan pu ki badan ki balong ki bom ni ki ba khu ki bo ni ki beri ki ba biang pimla ban ong ba uniu ba biang tam ki bar ki bai kin rai di mentala da vi ai kan ketong ya no pin ong ba dei pat ba ki ai ketong ten ba plijet mano keno i pat ba loi ba dei ma pi be kai ni no ban ai tiket ya ki dia kini ki bro pin keno pin ket si pat ba ta kami ha pen ki jet ma ki kin ong ba em kini ni ki bejet pat ba tun jet hak election kan in pet kan mano ban job election kadai karai ba jung pat ba kado hi kan ni kan desinsar pat ba un rai pat ba
Pat bala do kandidat hi umbiang kam dan jumut lada kaseng ka bahakat ba baharo lada kandidat hi umlong ngangai skam bagi beliau kin pet bayu kurtong hi. Dei kumagalong hi menta lada dan kan ngono kaseng ka bakam sngu bagi beliau ki kam yunda musim ri ngangai kajing i jonga hi balada umbiang pot kandidat lada kaseng ka bahakat ba baharo lada kandidat umbiang kayak benjob ya tu election lada umbiang kandidat. Dengan orang bangin pet ya tang ya parti ro kemding ya ban pet lang ya kajing long kandidat ro telah dak parti kebiang telah isu kandidat umbiang tata hi kelong ka ba kajing i jonga de ngai le di simet hi tang ong ba ya ka dis konsul hi ngam sudong kam parti ngaso hado hi baila independent namar long la lut no do basdang hi num don meno menur bentek la kam yang habang rung sa tai sa konsul tang pat nong kasan bat ke badai ki brio nong konsul maki hi bentek la kam yang tadi belong tang ta jing ide jonga bi pat ba bat ka kam bangalik tari sa tai tang kita hi ka bang su ngah ka jing so jonga ba ka bentek la kam yang Bener-bener menurut aku lo dengar. Te kare ba fi ong lase ba kidan ha ni kisngi bru ki yakran ona ba hapa pinying ki kertong no om dai ba kita ki pai ba ki jet yo kertong ne di kaseng ka jet yo kertong bonjob masuk ngasong kubur tak aja ong jong pi Andrei kidan ki bri ba penkam bakala ta yani kentian na ba yapi la jet dah ka parti Andrei kidan ba dan pa ki kinon kmat ni ki ba job sya ka hok ba jet upai ba thì ki like no ya ki an ya ki kendon jong ka parti mo dan ki cuba ka parti ka sai lan ni ki hi pi kum lo sa ha kan ni ka jenglong ka parti mentah Pi ka ni ka jung korkomlong ka politik sapo ka jela jungi kamtam apo kari kasi jantia. Apo jela me khalia jungi PDI kalau adon kapor ka ba haus nem khat kandai Spanyol puar. Ha bangi yo ya ka jela jungi mo katus nem ka sering EP Chelsea ka de ka wei ni kiseng ka ba ka de ka wei ni kiseng ka ba yalam khmat ba ya ka tu ka jing hi banyo ya ka jela la jong. Hau tu senam ka don kum katai ka jing sungu ba tang body kandidat EP Chelsea buat untuk balong menoro teka job si sah do life arsit ka Chelsea untuk kepo defendi iya ketu kepo ro apa Chelsea por bagadon ke Chelsea ro kami i kajing fer jingmut aku tu kepo ro te ha ketu kepo ra bami kajing fer jingmut kamu imi ma hoping stone ling do naman da kajing ba ma jingmut buat kejong ba biling do ba pai problem kini dia lam barem jingi pacong kapten William sama kami kajing fer mut tu ifo mi ketu ka HSPDP tu mut ketu ka te hadian patang ka next selection unyo pupra pada kalau job bon mau sing kalau job duk kan reu kan nyusi kham tam bon sing ban yu pensil nang to beda kaya kapor tu kaja nang kes tigini kisang rulom jongi kilong hakatai kan nang slam kaya kapor nu rei mai jo ping ti next kham be hakan ne ka jinglong ko muta unong yalam jong kapati jong sing hadu kapor itu por pindah kan mau kapor bigi form yang ne kapati UDP ru ki omai borok kisang rulom kede ban teli nok la ka jong mau ping krom tre satu senam ke UDP ka job hadu khat khandai arusin ne be te adu ba khlam la su ban penteli kini sang la adu mentar kini kinong ilam jeng sang san partai khamtam sang rulum ki don bit tai jeng thumu ban penyeteli ya ki sang rulum kawai andre ba pada kini ngilam jeng iba we so he ban we ki we ki ong khambyang mangi we ong khambyang mangi we nong em byang do manga andre ha bakot pada apa ja pra byang para mangi te kampoi sunu sunu andre ban ong hi ban yo jeng sang tang dak sang rulum kasing ape kala tang tu sam nyu pa adung prang ilayo kabayo live arsit ka EP Chelsea ndai menta ka parti NPP ro ang bangir ngidan live arsit ndai kemde bigi job election ro live arngot PDF kisuan rong itu laingot kongres kisuan rong handin kemde bigi job ro live arngot EP Chelsea tu da job ro live arngot ndai gine ti kam menta live ar ndai sangot ki bagi kisuan rong hadin ka election ta kemde gi job nak NPP gitu te mentah jai be pi ngasusu wa pinya semat ya kata election pi Andrei ha ni ka kentin lase kani election MDC hatu kani ka buat bisa kan tarikam em hatu kumnu pi pin pelut ya kapor hatu pin pelut nam ya ka spa ka pau pi ha kani election habang yami banyale election kibun hi kerang jom ba menta ban film bisa tu melong su election kidon dem ta ba om kam bisa su election Hajing sah ba haji puat mensuali kam judan kata kajing gele pisah pol seng yang ba iki nongrem la jong yang ba kajing sakri ke bangila ai si pat ba ngi pencong nongrem ba nang tu bagi pat ba ken ai ngi kajing sekersan ling ba ki kam bangila tre ling ba ki nongrem bangi yang ling ba kalenti bangi ya kata hi kalong ka ba ngiyo ngi pan kajing kersan ngi pat ba om ban pan da ka spa no hodok kan no vila ban pesai pat ba kam ne ke besok pat ba kapisa kibreu kam ngangangit skam nga hadu ngalile election ngi ki ardar pra ardar lain
Ngim dakwa pala man ong penok kaming pisa men kum kene ka raja rulai kalabun ka jing sak kontok jong balajur kata ka jing ya kai pisa jong doktor jadwal re na kali yang jong asimet hi kamut ngam jukam ngam kwa hi kum ya katu ka ba naman ngi ken bet na ka jing sakri ka bangila ai sa gibril naka service ka bangi ai saki bat na kinongrim ka bangi yang ba gibril kin ai jing kesan jing halo jok ta om halo jong ka bor jong ka pisa ngam jung ngam nget hiru ba ngila ban job election ka bor jong pisa kata kamdan kade kanongrim jong ngam nget kadang-kadang ngan rem halor ke bagi briung ki patman yang bat ngam juong ruh bagi briung kin set kelai nga men kene ngayo aspo haja tam kabut aspo haja tam kabut ru ngam ong bi set kelai ba ba nga om bopli kilai bot kilai kesan ndri habam pat hau men job ngim lali mo ngi susem be boble empat ibet tingem pat la man poi salatong ndri nga ai ku ble ai ngu ndri tu kinong kesan kinong yarap jonga ki blai don hakmat ngi menta ki la ban lang ki don ki la ban don lang nomor habang ngila iram ku ngila pra la ka jong leti ngila ilet Ri ka jing songo jong ai ki kinong kersani kinong bot ngadon bi kata ka jing songo no dum sim bat ba haba ki wan sanga no ko por kat bala ibo lilinti ban wat la ni sngo bi ban nga persang hi ban yarap ki kat bangila bat nga persang bit ban yai ne bat ki pat yang song song japan sosi ngaju kuran ni kentian segi pat ba haba nga ya ki ma fi ya bit kum ni fi sakri ngasi ong ki ba ke election ngala ban rem